menta om tang kum ka sing bhalang Henry khamtam kum ka khun lene kum ka local jong ka narpo elaka ka baladap setang da ki cement plan sudah hak baka mariang kala jot lut ki kiwa ki las new lut Henry pedengkat kene ke jing sa penjot jong ka mariang na ka daw jong ki cement plans ngio I baka Ministry of Environment Forest and Climate Change kala ay ka environmental clearance ya ka star cement bahkan ti ya motion hang tei habris not claim da pelong ya ka public hearing da ka ba pelaj ya ka na ka jing pelong ya ka public hearing kat kum kane ka clearance lai tho ba ya ka recommendations lai yo na ka Meghalaya State Pollution Control Board DC jong East Daintree Hills ba na ka Tanat Forest Department Handre kini barok kini tang ki bapau kerteng ka main recommendation si kadai jong ka sarkar MDA kaba la penyet tang di ki arngut ki sipara kata Chief Minister Conrad Sangma baru Power Minister James Sangma bat kinong but jong kipat kidai Home Minister Social Welfare Minister Deputy CM kibere kinong mikmat jongi jong zai penru khasi jongi hakane clearance laong hakata clearance pa ka Forest Department kala ay ya kata ka recommendations lene ka forest clearance jong ka kum ka sakhi ba there is no habitation in the mining list kabamut ba amdon jing thau amdon merat amdon mereng ke beim hakata ka caka ka batmu banti ya motion kumno ka forest kanut benthok hadu kan ni kat kete ka lau ba ka lau san kat kete ka khlau ka bahe bat ka jing jengai jong ka narpo wildlife sanctuary kalong tang kumba 10 kilometer tam ai na kete ka jaka ka ba thumu banti au motion hato kimrat kinam im hak te ki jaka amdon merat ba im hak te ki jaka amdon kita ki jing thau ki ba im hak te ki jaka handai ka forest department hak jaka bakan yada ya khlau ki petap ki jongi hak jaka bakan keren jakene ki ek ba kta ka mariang kalong penban kanong ay mensim kanong penjot ya ka mariang bat laong ru ba ka Meghalaya State Pollution Control Board rangkat baru DC tong ka East Daintree Hills District kila pa kita ki kot kisla ki jing thok ki jing tar ki DVD ru sya ka ne ka ministry bat lakar pat jur ya ka ministry bahkan pelait na ka jing pelong public hearing halor ka te ka propose project jong ka star cement da ka baki base ya ka EIA notification arajan riu Henry ngakwa ban bu ke jeng keli bat pando ke jeng pensai na audisi jong East Daintree Hills District na ka Meghalaya State Pollution Control Board bat na ka sarkar jalla kibakum kino kita kikot kesla kibaki pak sop kibaki pak tu ya kita ki written submissions sya ki ministry tang ban yo ban pen urlong ya ka jeng temu jong ka star cement ka company bar jalla ka bawan ban penjot ya ka mareng jongi tang da menta ban pen urlong ya jeng kwa jong kai jeng temu jong ka ban yo ti yo te motion hang te bale ki len ya ka jeng sha bale ki buri ki jeng sha ba kinong persya kim dei tang kita ki banabar henry ki lokal mano bade kita ki lokal hato tang kita ki brishanot ki bade ki lokal mangi kum nong song jong ka narpo elaka ngimdei kita ki lokal kat kate ka mining ka bahe hang te ha brishanot ka ban kebalak ban penurlang da kabatang yaki blasting naman taban tiyo motion hang te hato kan kita tang ya kata ka brisernat kalaan em ban khang ya kata ka air ya kata ka pollution noise pollution lana kata ka air pollution kabami nang kata kita kalaan em ban khang ya kata ka waste jong gitu ki cement factories ban nam tuit sakawa ki kiwa ki jongi lada kila balik kumta te hooi ngap tang ya kata ka tang concern jong gitu ki trash no hangto hanre kat ba kim la ban le ya kata kim la ban khang ya kita ke ngi ka wai sangi kum gi nong snong jong kan narpo elaka ngi don ka hok ban keren ya kata namar kane kam de bakta ka tang ya kata ka brisernot kam de ka concern tang jong gitu ki bri ba syong hangto kendiat ngut hande ka kta ya barok ki snong tibera na tok ka thain jong ka narpo elaka haduk laisin ka public hearing jong ka star cement kala pulom na ke daw namar ba ki persya ki pejba kita ki pejba ki dei mangi ki local mangi ki khun jong ka narpo elaka ha ka first public hearing
jong ka khat khandai trik benai ba shipeu arajar khat khandai ka first public hearing ka bala pelong hang teh briternot mano ba persya kin rush nang wa lukha ki dorbar snong jong kineki berana po ka elakanar po ki riu shimet bat kumju ru kineki sing bhalang bat kineki sing bhalang ru kidai ki bahab apo narpo circle jong ka narpo elaka jongi ka second public hearing ka bala fail ka bala thmun pelong hang teh ha lum chnong mano ba persya haga arpu hakane ka lapoi trik u January arajar arpeu kiba persya kidai ka dorbar snong lum snong rangkat bar ki riushimet ki pajba ki beregi kuncong narpo elaka kumcuru kine ki sing bhalang beper ki dan concern namta kayap im jang jat benriu bat hakane ka third public hearing ka balai ka ba la dep pelong hang te ha la thmun pelong hang te cleariat ha ka arpoi trik benai bakhat uai arajar arpeu kiba persya kidai ki juk ki kun jong ke elaka narpo ki juk kine ki seng bhalang ki ba date na kene ke thai jong ke elaka narpo jengi harangkat ka dorbar nong jong ka semplong ka bala dep ru ban aya kata ka objection jong ka ban pen pau jong persat jong ka wat syduk sitai cha Meghalaya State Pollution Control Board namar ka snong semplong kadai ka wai ka bakta na kene ka jengjat na kene ka jengkta ya kene ka wa lukha namar kine ki bru kidai ki beim ha kene ka wa te ngako ban bu jeng klip balai ki buri kene ka jeng shisha barok ki ba ladap yo ilut balai kene ki bor badai pek nadok ki district DC kene ka Meghalaya State Pollution Control Board sarkar jong konrat sangma ki buri kene ke barok bat ki pha sha kata ka ministry tang da kita ki documents ki ba ki bamdai ki jeng shisha ki badai ki bamdai ki jeng shisha handrai ki khem tho ba ya ka public hearing Amsyam lalak ban pelong namar baki brew ki oppose ya kene ka propose project but balai bahap anda propose da government hang te ban pen pempelom sendon ya kene ka public hearing namar baki sithila tho da ki peuteli kado peuteli syuk ki sithila dak tho na ki sing beper na ki rushimet na ki brew ki berung concern la pha sha ka Meghalaya State Pollution Control Board la pha sha sarkar jong konrat sangma la pha sha chief secretary kajing persya kamde tang na kabalik ya kata jaka batmun pelong ke public hearing handre official letters la kan telishu la pha sa ka Meghalaya State Pollution Control Board la pha sa ka sarkar konrat la pha sa DC la pha sa chief secretary but la pha hakaleng kita ki bor badai pek na menta kene handre ke ke pa ki buri e kene jing shabaro ki buri e kene bangi kum ki bru nang te ni oppose ne ki klam pen syai kene ki klam ya thu syai kene handrai ki ai tang ya kata ka local consent jong kita kisnong bercernot ki beron tang khendiat ngut kat bada ki spa ngut ki beru ki ba persya ya kene ka propose project jong ka start semen padai ki ne ki rang ba ki ne ki bor badai pek ki buri ya ka na ke ai ka daw